benta ka ban riu ka stang i ka we kan te ka tre ka we kafe hagawe ka sni kan san kala yo ka message na we ubreu bal panca borom ne ka private video jongka ya ka ba kala pelut por ha ka jinga dei ka bacan berusama jongka baru ni no panca borom upelong ro bandawa pisana ka habakam la man pendep ka jingdawa jong haga sni ka babot uniu breu badawa pisana ka ula dep pensapriang ya ka video habaro ka we ga school ba jongka bab kanega kan thei klalong ka susi hado kata pakamla su bawat bani kadu akamat jongo jonuru nagla poi hiye kal suri apo ki jan kup thia jongka bat kayam bat hadin kata klalap bode sama jongka hi blaring kate ke video bat manta ula perangkam ya ka pat pencak borom ya ka hadian kani kanega kan thei klalong ka susi hado kata bar klale chasurok te ka batmu perkutno ela ka jeng em ladi Henry kata kapor kababiang kiujen kelawan bat kelap laj em ya ka te ka bakali ke ai ka pelajia ya pi nang ta ka kiujen kal ai ka ju ya khamat ka bakar pang bat ka ong ya ka bandeng ya ka te ka baong ba sisien bala deng ya ka jeng em jong ka kan sakala kompong menta hang ni ngi ka yang bar Johnson kia don lang bat ka we kamra hotel kalong kumba kayan kala pan bam yu menta kaseng kajing sisa kalong ba kayan kawan ra uang ta namar ba kwa banya demet pat Johnson usolongo berlating padu ong em mamla ban le kani kayan ka jubab kade ka jing jit jong pi kwa an em ru henry kwa ba pin long ubreu baningkong ban kata yanga Johnson uong toh Henry uong nang nongin yo ka jing yada Henry kayan kelawan da ka jing pan kre baro arngot kila pan kut no da ka jing kadai kasian ke beningkong jong ki paro arngot batang tai ki aslain jong ki klieso pat menta kila dap da ka jing repen da ka jing kemen hadu kata pat hadian kata Johnson ula ong ya ka ban let ban yalam ya ka sabar ban let bab Henry kayan ka ong bakadon kam ban let no namar bakadei ban yo ka bos ka bakadu ban let pai shalayin Johnson ong to apang ni armenet asawan no kloy bat lamare ban let sim kek ya ka kat bagadang apang ta kayang lepet jeladi kayet pat kajing sultanat ya ke aslain jongka Henry kensan ke aslain jongka kalaja no namar bu Johnson wayo kajing cia accident bat layap no ang tahi surak kajing dung kinar hakamet jong hang ni ka flame kalong ka basosi nama bu Johnson ru udai ubri ubasisa bat ubaba dei hok ban long kumni kayang glas ngo bakal kit popadu kata bakal ken ba kadei ka ja de jongka bat ulakla ban panlong ya ka jung yap jong ngam de ban le kumni kayang kaliam jur ba nang ta kalayo ek video ka bapan I perlok jongka bakla dan bal sate school rangkat ba ka message ka ong ya ka ban wan kayang kala phone jubok pa klia thu ba man la usnam ka singkha jongka kayo ek jung ai so ba bat ka berkat baka dei ka bijongka namar dan batep ka sikha jongka Henry kam sem lalong kumta bat kayan gal pen iya uwe ka video jongka perlok jongka pat baro arngot lemare school banerap ka kayan kalarung sepo kamera kelas kala pelat ka perlok jongka pat ka ong ka ban petno ujibuk ru udan sabar Henry ndakilami ujibuk dan hangta pat hang ne ka jengja ka pau ujibuk udan hangta hang ne pila ban kelumak ka skul ka don tang ka wei hendagia dan ka partai kumwei padang ni wala kia dan hajan ru kimla ban I wei namar pojibuk udon skawei ka partai parkayan ru ka don skawei ka partai indak liadan slam ba re ka jaka ka poi ka ju bat kayan kalakut no ka jing sate haka wei ka lenti ka papla bat ka jeliu ba omla ban mi baru jibuk la mare sejrang bat ula pri ka jengkang halor tuno kayan kala abani sngo ka jengkang re omla abani iya bat ujibuk ru omla abani iya ki re ki dan hang ni hi kajaka pat ka perthei jong ujibuk sakoi pat bat ula sakir saudong haki babon ki breu ka plem ka pan iya ngi ya ka ju ka breu pa kyujen ka kali bale la ja ayu ya pi bat kal ai ka yet khamat ka kyujen ka ong ya ka ba ka plat em ka jing em jongka bat phila jan ya pro bat manta takani ka yet khamat bat manta phila la ban sem ka jing em jong ki wei pat kayan ka yathu ak parok jongka pagala ban I ki aslain ka parok jongka ka badan ki yet khamat ka ong kum no ulong pau aslain Henry ka ong ngatip phila ban I ki aslain klam na ka yet khamat
bat ka ong kanai kai kyu jen kle thu yanga kayan kala bitar ban yasngau ya kata namar ka te bau no babu ikini kiyet kmat latikina ba unyap no hadien habu kumta kala persang man kani no yaka haga wei pat ka perthei ka kujin ka don ki S-line ki bom la pan kenya ka khli chongka bar kala pan yap yu pa jong jibok namar kamrunar de o ki balet no ujibok persang bani rap henrei ka kujin ka ong yu ba un sim ka de pan yap hi dala de henrei nda ujibok u kan tat bar ka kujin ka pan yap dala de bat kala ra ya u bat ka ong kala ailat ya phi ban em khnang ma phin la panyada ya kastioni kayan ka pan pai ki khmat jong ka perlok jong ka apan pau ba namar ba ka jing deng ki yet khmat ka ailat ya ka kujin masan shar yo no brio kayan ka sa tan chitrong bat kan san kala poish ka wei pat ka perthei akaba kala kendu yu jibuk ka kujin ka ong ka yan papila penlut por ya ka jing em jong pi kak ni barok ka wei ta ka ba perkap pide ka bas nubok hendai ka ong em kini ki S-line ka de nam ta kala man penukam ni kam ta ka jing ba bat ma phiru phele kham ba banye ka niru kayan ka ong bakum no pat ki S-line ki penong ki jing yap jong ki brio kum no ki la ban long kam ta ka jing ba nang ta ka ki jin pat ki brio jong ka klas dang ban sho yaka bat thang ta hi ka kimi jong ka yan kala wan rong kat bat ka tari kumbal sha dong yaka bat kala jan yap shwa ba kan yap ka pan pau ba makaru ka don ni ka yit khmat bat ka ong khon kam de ni ka da ko jong pi bat kam de ni ka jing dro ka jong pi namar pakla tip lupa ba ku pa jong ka yan bat ku pa jong ka yan ong sam le thok tang bat ka tanga jong ka henrei wa don ka jing ade bat lai pun rungut pat ki kin the bat ka ong ka yan kam de ka jing bakla ka jong ka ka por man ta pat ka yan ka lek pan yap pi ka kujin henrei ka yan pat kala sha dong bat ka sha ra chitrong bat hadien kayan kala hap sapo bat kayan kala dong ya ka kujin bat kala yap henrei ka kujin kala ino e ka jing tem jong ka bakado bat thang ni hi pen i kila kut no ba paro ki brio kila tip brio bat klas dang menemare dang ni namar yakini baro rasa ma program ha ka kujin bat menta kala pen i biang ka ju ka chaka hajrong ka tunong school baro ka wei kala sai ba wujubuk ulamare ban simbiang ti khma henragayan kal khangla te u ban simbiang kini ki ek e baro kade tang na kadaw jong kanai kai kujin kala le baro ki brio ki stang ban i ki S-line jong wei pa wei brio man na ki chaka om na don kam mi ki yet khmat to kumno thrai la da ka perthei kalong kumni par kumno parlok phidan ban ong bat hadin sistem i ki brio ki deng laki helmet ki train ban buri ka khri jong ki namar isul la rai namara da ki brio ki i kin kren kin ong o to pe ju te don sibun ki S-line ane kumno ulong seno unle kumno unle ane kumro mano bala ban set kala kamdei takadaw ki brio paro ki laburi ila ki jong ki dur khmat namar pakim la ban buri ki S-line henrei kayan pat ka sokmen namar bamun shwa ka julong tang maka ban i ki henrei menta pat ka perthei paro ka we ka i pat kayan ru menta kamdon shu yu S-line pat omdon hiru batep namar nakini paro itep ba kala le da kanoi kai ki jen bat kasiru menta kala klan ba pan makaru kam dan shu ki S-line menta namar ba ubri wale bicat yaka hakapor ka bakadang rit pa jong jibuk ulayap henrei yu jibuk dia thu aka ru ulayap kayan ka julit ngo e ka jingbu jing kamau jong junction hangta kayan kli snow ya ka kujen ka blakot ya ka kerteng jongka ha ka skor jongka bat kani ka drama ru ka kotno hang ni hoat ka jingkot kalong ka balingkot henrei kalong ru ka baai ka jing sohun bato baro kilayo ka jing sok henrei lada ka perthei ka papan i ka jing yadei bari jong baro ki papau perthei namar ka jing set kala hakini ki ski kalong ka bacur ba namar kalong ka basisa kanangur ki khana kan thei ki sa le ben ki sa bat bor ha ka jing long khana jong ki bat kani ladang i khain khalai po persen na kini ki kes ka babun sini ki de ki bahayin hasem de ki parlok de ki paramarjan kani ka trama ladang i kren kabun ba bat nilai iru andala dep ya thoru redon pat sakiwe pat kidang nedang tai pat uweru balong ubale kai kan thei ani ban ong ujiwo bat ulong ru ba brio pat baro ki kan thei ki kwa ban thia bat u bat kasuni ru ka basale beng
pan ong ha uju hi ubadi ubahing lani uni utan men. Kani ka drama kapen I ka jisha lani kapen I ya ka jing shongkha ki brio bat ki we bat kum no keng hin ong bakani ka dei tang ka film. Lada US line ulong kom hakani ka prathei ka basisha dekat no ki bahing ken yu I lani kin lap ka jing le tam man ong lani ulaya thia lai ngut sangut ki brio lani u yadon ka jingya dei bat ki para marjan lani ka ju ka yin ka semru kalong ka pasul eran dei bat ya ka jing shat ka langim dei ban penslur bat ngatit ba ki don hi ki balik Henry lada le ru ni de ban le takaba khendiat ban ong bat ki don ru ki senrang ki khot ki kin thei ki para lani ki henmen hadian pat ki sale ki ka bawan yalam shayeng ani kin pha samandi kyat sakhot ki parlok bat hadian ki sale ki am ki basniu kamlong ka bapa ashwa bangan penkot wala ka dei ka drama ka bathok Henry ke jepen I jongka ka jinglong brio kalong ka basisha ada ki S-line ki don ka jiem basisha ani watla onde ban pet tang US line to pet tang ki jingjia ka di ka perthei ki babun pha haki emlang salang kan long ka jing klumar ki brio ki I ki line ki babun hi ki panyaso ki dikhat jongka yim ka sem ki parlok beatrilang bar ki paramarjan ki penpau ya paro kam ki bari bat ki jing sha le beng to perlok ya second do pat skawai pat ke video ngakarmen papila page jikini ka banong kadika series nadu episode 1 hadu manta bat kublai shibun bapila kersan yang ya kan deka channel ka jonga and ya second do pat kublai shibun bye bye.